Ngiem ha kejok ke bakum ki Kmie ki kepa ki baladan ya laki Khun ki kiti ki badang khia samla. Sedang seka kuslai mensiam. Kamtam ha bagi mi nala yeng ban let syakanogono kejaka. Tang namar ba Mariami Syabar juga pelau yeng laker saudong setang daki Jingpynshoi ki babunjat. Kani ku kubor menta kejan miet lek se om tang bakan longgon uksa ya ki weide ki Kmie ki kepa. Hendrai wat ki weiru ki Khun samla. Banlat ni jing snew ki baharu kom da ke bapelet jingmut dela dia Haki kam ki bapen mentoi bat ki bara ikan nam bat ke buram jong ke jinglong samla. Ha ke jinglet rung ka kenhunu PCN ha ke negatayo ha ka wei ke yeng ha maulai nong pedang shelong. Ngilalap ikin gitiar. Hendreng ini tu api bakine kemdai pat ki suloi bat ka wat basisha ne gitiar pen mensau. Penban ki dai tang gitiar ke blasna hi de weu samla ubadan ni ka negasap. Kata usamla Gary Nelson Siem. Ukun benengkong na ki arngut ki Khun je kong Susan Siem bat u Reverend Eldinong Siet. Kmie usamla Gary da kepapenan kami kitiar ki bam darem dortan. Kum ka senduk kot ka kot kubor bat ki wei di kitiar ki bahap bantien. Uju shnai kitiar ki babunjat ki ba uju sngo tenat. Kum ki suloi ka wat lam bat ki wei. Everything is twisted, everything is all so tight. Don't know what I'm looking at, the lights are all too bright. My brain's about to crumble, spill out on the floor. Sweep them up, throw them away, I don't want them anymore. Strange. Kani menta bangas le menta ki khot ka cosplay te kalong costume bat play te ki pen kelak cosplay ka we barit te ngasdang kani hapor dang shisnem hinga sedang kawan ka te ko ka event min shisnem te nga yo i baka tho bag ki khna ki la banya shna ki sapti ki la ban riam ka bomon te nga na ka to jing i nga shit kwa ban riam te persang shna ka yung tu sapti ning kong jong Batman tu tengah persangka riam kong sina yang snai para berperlok tinggal riam tu langut bet kai kan yo jinglong song shit hi bi riam tu ngobang ru dan adut nang tu pakala sedang yo ka jingbang tu ban le sile da yo lan te adut mentang dan tu komon ban sna bet begini ini Usamla Gary Nelson Siem udairu usamla ubanadu udang red uji tenat bahai kiting shop dan film pareng. Kamtam ki film ki belatau da ke jingbut ye kita ki breu ki badan ke bor ke bapela. Ne ki bah ka ketin nong wei ki ong ki superhero. Kumjong Batman tengah page na ki comics na wat na internet kumtu dengan sa page idea kumno ka sapti kawan shnahi kidan banga thau hiru kidan banga su ai kumno edit hinanga khnyat ki kumna ki kti sadem kumno karong kidan banga penkelaru bun pat banga yo nakiba spet na internet ke yo idea tu pat ki ningkong dang sna dang patnang bahar dang lang persang hinala dia dang abakala sisen ngala sotho kumno ban le bha pat hadien ki tambah kawe pa bangala bakham sup de ba ngapen na YouTube sedang tu ki video bapen i kumno ban sna ki tu yang ayo jeng Arab nang turu yo idea kumno ban le bah kino ki tiar bangla pun kam ki glue kino bakham biang
Nalot na tu ngapit bahap na YouTube bat naka sub bangadan lang pendan lang haju tengah sepersyang ban lek dekat bangalapan. Kibun jai kitiar ban hap thiet bamla ban shnahi te hap lut hi pisan ter ki kum kitu ki sunduk got kitu rumla ban shio hap wat hap thiet saki phom ro hap thiet teng hap thiet online ru namar yo yo nang ne gi dukan chane ki rong ki balut bha namar ki don ki barem ki don ki batat ka glue ka kamlut than ka glue da de ba penakan fevicol ba kidan pakai bakham rem ki jat glue itu tutum la yo rana gidukan hab wat bina online itu ki lut bah bisa ban thit kita ba hab wat online. Habakum kini giro dan sab penshna yakum kini gijat tiar niki riam jok superhero kidan bon ha gejela. Kani gejingshna joki kamkut tang hapo yeng. Henrengi im ha kejok kaba gejengkhang kaplie bon bha. Kumta na kabenta kum kini giro dan sab ru kadan kerensan ban penpau perthai ya kani kasap joki. Ya kebalatep kum ka cosplay. La kalong kerensan ha ka rilejong ne shabari ru kumjo. Danga kesenam arajar kat pra usamla Gary Nelson siem ulale jesem bentaru hakum ke kerensan kebalong hakane gonong ba Shillong ya kebalatep kum ke Metropolis hakaba ula job ya kenam Grand Night. Baru perthai sudan gini ki cosplay competition sudang baki highlight ki brill kini riam kundum tu kini pin i ka talent bagi dan ada yang saya showcase pat kata sabti riam bagi lasna bat ka performance bagi lapen biang lang te hang tu pat ki dan ki judge te kin saya pet kini ki biang ka sabti ka biang ka rukam perform ka biang rejection dan tu kin sa job teng ki job pisat ki job di prize Tementash India la wan bha shawi sejaka Barcelona tikal ami bha ne cosplay hasilong mental asdang wan kadang kami hapor arja khatneu kami kasdang wan aden layak tum tu isna mental kami bha te ngirungi ko awan company yat bha cosplay nomor kibun kibro kempat tu pres pangane te mentang i penlang competition mangiru ngi mentang i penmi company la dia hi mangabat arnut ki perlo mengelek lang
Tingnya sengene ka company ngi khot PG Arts. Te kan ni kan poi be chapang ki arts music ki bun tu chapang ni ki long extracurricular activities gitu. Nalor ke Jingshnai kini kitiar bat kiriam ki bed jong ki superhero. Uni usamla udan ru ekasap drodur. Ha kaba uju kampele jengmut bandro Haki Janpong. Daina kejing kendo yakum kini ki kena bat ki samla ken ki ba minat top ban Donkam bat penjana ya kesap jongki ka jingkeli pat kalong ba ka ke Jingkyrshan ka ba ki Kmie ki pagi ai yakum kini ki Khun jongki. Kata ti ngi ai men siam ya u bon nang kio chaprang ken kam tam bo yo kan ka sab la ai blai u mo bali un yo ha bo un chupin le na kai ka ti ngi ai men siam hi mangi baro shi yang hi ha bade ba ka jing ju sab ai oi nang bo un lait ni ki ai ti ka ba hi bo dang sna shu shu kan ka kubor bang kwa ban ong ti ka long ba ya ki mi ka ki badon ki Khun ki badon la ki jong ki sab ru ki dai ban ai lat kan ki kem dai kin ban khang lat ki dai ban ai men sia mi ki nang ba kin nang lait na ki nu ki Jingpynshoi jong persai kham tam ngi em ki persai wat sniu to mo la da ngi ai men sia mangi ki Kmie ka te ki Khun ki yo men sia ban trei ban e ru. Potential tetap biang han amar banda yo Lait sabar le kin sapau perthai sayo pen ibhar ka sap chang la dia ban yo ban compete ban bun jat ki bre pa nakal ang perthai ki ba kham tu bet shu ki don tu ki we ki banga ithu bi di no Mizoram ti ki tur ki Lait compete ha ka we ka competition ba te ha Mizoram te ki ba ki job hang tu menta ki la shakhot ban Lait Japan jong ka World Cosplay Summit kata tu baro perthai ki nyawan hata kita ki represent ya North East part kita pat temu kai don ha potential ban yo kerteng ru ban pau pen pau la ka ri la diru hang ta ka jaka kan ban mi ha bro perthai da